Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Lada ki paidbah Garo mynta ki peit ïa kane ka MDC election shane shapoh Khasi Hills bad Jaintia Hills, ki da peit kaei kaban jia ha kane ka MDC election. Lada ka Voice of the People Party ka jop ïa kine ki artylli ki District Council, ki paidbah na Garo ki ong ngin ai lang ïa ka kti kamon ka kti kadiang. Namar ngi la kwah mynta ban ïoh ïa ka synshar ka khadar ba khuid. Ko ki paidbah, ngi i ba la pynlong markhaïi ïa ki paidbah. Ngi kyntu ïa ki paidbah kynmaw, haba phi jied ïa u briew lane ka briew kaba ai pisa, kam dei ka jingjied, ka dei ka jingshah thied. Bad wei ba phi da shah thied, phin da jyndaw shirta jingim. Namar kata ka Voice of the People Party ka kwah ban weng ïa kane ka jingjah burom kaba don hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Haba ki paidbah ki hap ban ïeng lain ïa u MLA lane u MDC ban pan bai kot ban pan bai duwai, o ka long ka jingjah burom ïa ka jaitbynriew. Ngi kwah ban ong ba kane ka kamram jong ka sorkar kaban pynsting ïa kane ka jingkit kaba khia, ban pynleit jingmut ïa ka koit ka khiah, ban pynleit jingmut ïa ka pule ka dangli, ban pynsting ïa ka jingkit jong ki paidbah, ban pynkhlaiñ ïa ka kamai ka kajih, ïa ki ïew ki hat, ka khaïi ka pateng, ka rep ka riang, ka kam ri jingri, bad ban pynjnga ba kata ka spah baroh jong ka ri ngin ïoh bynta lang, ngin ïoh lynti lang kum ka jaitbynriew. Ko ki paidbah, namar kata lada ki paidbah Garo mynta ki peit ïa kane ka MDC election shane shapoh Khasi Hills bad Jaintia Hills, ki da peit kaei kaban jia ha kane ka MDC election. Lada ka Voice of the People Party ka jop ïa kine ki artylli ki District Council, ki paidbah na Garo ki ong ngin ai lang ïa ka kti kamon ka kti kadiang. Namar ngi la kwah mynta ban ïoh ïa ka synshar ka khadar ba khuid. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ba nangne ngi la mih ban kdew lynti ïa ka lawei kaba shngaiñ, ïa ka lawei kaba thymmai, na bynta ki longdien, ki mandien, ki jong nga, ki jong phi. Don kiba kylli ïa nga, Bah Ardent, phi khmih lynti ba ka Voice of the People Party kan jop katno seat na kane ka 29 seat? Nga ong ngi khmih lynti ban jop baroh 29. Ngi khmih lynti ban jop baroh 29. Namar ngi i ïa kata ka lyer jong ka jingkylla. Ngi ïohsngew ïa ka sur ka jong u paidbah shano shano. Hei u paidbah, haba u paidbah u wan sha ki jingïalang jong ka Voice of the People Party, u wan da ka jingsngewthuh, u wan da ka jingkut jingmut ban kyrshan. Namar ba ngi pynbna ïa ka jingïalang, ngim ai bai leit bai wan. Ngim pynbiang ka sha ka dud, ngim pynbiang tang ki jaka shoh ruh, ngi shu pynbiang tang ki kor pynsawa ba ngi ban kren ïa u paidbah. Hynrei u paidbah u tuid sha kiba kum kita ki jingïalang. Ki jingïalang ki jong ngi ki pher na ki jingïalang jong kiwei ki seng saiñ pyrthei. Kiwei ki seng saiñ pyrthei ki da pynbiang ka kali, ki da pynbiang ka bai sngi, ki da pynbiang ka sha ka dud, namar kata ka daw phi i ba ka don ka jingpher kaba khraw.